Shnong Mawmarin West KHASI Hills District kalapoi shiga Jingiateh Kular bat ka Airtel ban pentri Biang yaka hadian palat shibanai ka jingthut kinong yalam Shnong bat kinong mikmat jong ka Airtel ba layalam da deputy manager ba kenkor war kilai kendu hanen kasngi bat menjer ban aipor shibanai ban penbej ikijing uba Brooklyn lingdo uba dei usoda jong ka Mawmarin ula pensyai bakani kalong ka Jingiateh ka badan iki kendon ula maham balada ka Airtel kamla ban penbiang gijing syakri bala bansyania hapo kapor balabu kasnong kan khangno shisandan ya uni utawa Airtel ubala trekam hakani kasnong la laisnem ulama dik shibun gijing ha gijing trekam kabala yalam sha gijing khangno ha ka arphotarik ukala lengkot arajar arposan người tòa hứng này bộ Shnong Mawmarin giống như cầm ai cái lúc nó jing tôi nằm ta giống như cùng Shnong Shnong đây mà ta cái tàu hadin baga dorbar Shnong kala ya perkhat seni ba ha bây giờ bat ka jing ha bây giờ bat ka senjam ya ka baga dorbar Shnong kala sim ha cái khat patri yang Januari ban khang tala sis non ya tawar ten re menta kasi ni sungok men na kalyang jong ni kum ki nong yalam Shnong po jong ka Shnong Mawmarin ban kalyang jong ki jong ki bru ja ka company Airtel kila Kular hakmat jong menta ba hapo shibnai kin pindit biang ha ga bayade pa jing don kam jong ni kom no Shnong nam taw ne tawar badon na po Shnong Mawmarin jong ni